kular hakani kesni. Bangan tray hok yaki kamjong. Hok do. Kikubor Kapatisi TV. Hatu pindon am kathong manlong kita kinong siat hagi hotel ane hagi restaurant hi bapau. Hamokam hilapan pun orlong hi hotong ko jongpi. Ke emission club le bani ai ki course ki bapel kadon ka degree course ka diploma baga advanced diploma course. Ki nong elam jong ki khandai teli ki snong ki baha bakatha nong trau Riboy district ki badan hapo kasatri jong ka wa umlo protection committee haka khatwei tarik ujeliu arja phanrio kilapan pau ya ka jingsu si namar ka jingkala rong kti ka wa umlo ka ba ajing em yakini ki snong ki badan haka ni ka than haka jekran bar kilat pathai kubor usketri ka wa umlo protection committee uba penskem lang sotun ulai thu bakadaw ka jingjabo jongkawa ka bakala rong kati kadai na ka jingti surok ka dhar construction company na ka sinong nongko lo ban peniso sya nigrims Kani kaji tunduk kolong hapdeng domi na kalian jongkawa umlo protection committee kani ke komiti kadai ka asosiasyon ke baklan kalau seng ka na du bun pusnem di bangshua da ka jing snok tilang jong kandai tili kisnong na du kisnong wa amtai mo puduk snong perdeng snong lomrit snong lombingan snong sarang snong bangla mentrau te kani ko wa umlau kaya shelter jong kini ki kandai tili kisnong te kumbau julong na du andai thai kani ko wa kadai ko wa ka ba ai ji motoi sibun ya kini Isnong jibadon harut jongka lagalong hakarep karyang lagalong kesum kesat batu bun ke bentang ipelon kam me ke bat ni da snow shisha ba ke jingkat khu yang ke pajba namar kedai ke kawa ke bokhuj ke besuba ke bangila ban pelon kam ka kat ba ni snow kam te kane ke komiti ka donru ke bor tri kam ke khwanya po jongka da ka ba Takawai ka jing ya sutu jing mutlang hadin ngala kom ya kani ka asosiasyon ka jing temu kolong ban sumar ya kani ka wa amlo tang ya ka wa tang nagamta ka jing khut jing suba jing ka wa hanrei ban pene pun saru wat ya ki da da wa tiba tiba don hapo jong kani ka wa te kalalong shisha ka ba itnat hapo ka jing sumar jong kani ka asosiasyon ka jongi ban ni iru ba ka ki buram ya ka ai ka bang yi ya railang ban yi penbet hapo jong ka umlo protection committee te kendiat pat ni penpau ku susi ba leng jong kane ka jing sumar ba kane ka jing simkhia jong ni committee rai hakine ki banai ki bomenta kala don ka jing jia ka susi ha ka ba kane ka wa amlong su ka khut ka ba itnat rai kala long ka wa ka ba jobo bawa kabangim long shu ban sum ban sai ban pendun kam bawat kijing thau ki bedon hakaru la isn a la long kumba la beria ka gabi na kadaw ki jing sau ba ki jing jobo jong kene kawa te kum ko komiti nilawan ya kadaw jong kene ki jing chaklia jong kawa ban ni shem ba kadai na kadaw jong ki jing ti surok syakite ki benta jong ki baseneng jong kene kawa syakit than chnong nong ko lew Agba ya kani ke surok ngelalek ben jurip aka arputrik jong ubrai me arajar arpun riu mentang snem ban shem bagadon ke jingti surok kabala ti da ke surkar ban poi ke surok nang ni nong kolew satai sapo ni krim te kani ke jingti surok kayat leng ba la ni ke cross leng ba ya kani ka wa umlau te ni shem hak ta ke jing ti surok Bagawai na company ka Dhar construction company kadai kung ka kontraktor bakti dia kani surok. Dia kani ka jurip kami ha ka arputrik kung mulai besan arajar arbun riu. Kung komiti ngela penpau khmat jongki da ka ba ai da jing tho kung ka jing kerpat na galeng jong komiti ka bashim ka jing kli ban ri ban sumar ya ka wa bat ya ka maryang hi bro wai ba kin snu bha ban shim shwai kilat kilenti nang ba abati ya surok kanom tu ke khendeu sapo jong kani kawa dena mar kata ngila ai ya kani jing tho ka ba ngila la receive ro hane do manager jong kani ka Dhar construction company but akata ka ji kendu ka ji kren nagleng jong ka komiti hi
Ngim don ke jing temu ban khang ye ke jing pi surok dan rei don ban penpau ba company la ne ka ki kontraktor kin burom lem ya ke de ke jing kwa jongi ke komti da ka ba shim shwa ikilat jing yada ban yada ye ke khandau ba kan nom hak cha ka wa amlo den rei hadin jong ke ne ke jing kren ngile ya ap palai pet kat tu kan ipor den rei mentang yu i ba kaya long hi kumju ane ko amlo ko ya sawi kumne kum i menta hakane ka nidon harut jo kane ka wa te kane kala pensusi sisa sikate e ki pai ba nang sumsnong te kum ki nong yalam jo kane komiti nyamban se ban ye kendu bat pi ki press bat ki media hakane sni ban penpau sekmat jo pertai bat kamtam lengba jo kane ki kendu ki jongi nidon ki temu ban pensngau siki skor jo sarkar bagi sokar kenyo snow sa skor ya ka ai ke jing don kam ke jongi ke jing kerpat jongi bat kenyo iru lagi thmat jongka baga don sisa ke jing kta ya ka ba lamba jong kene gawa ngitip hukum baga sokar hi don hi ki an ge bakrpang ke jongka kumno ban ya da ya ka mei meriang ya ki kiwa bat kunta terter tingyeng ha kata kanong rim om bagi bisni ya ki nokino ki company ge bapuntrei ge surok lale om bang don kano kajing temu bat puntut ya keroi kepar en rei tang heni lori nongrim manyadai ya kene kwa amlo kum ba julong bros kata manyadai ki wa ya kemariang manyadai ya ki do do wa kam tam ki pat ba ki belong ki jing ki brio ki belong ki jing thau ki bokordor ki ba pendon kam mi ko ka ba boleh ai dekat bala ni kwa ba ka ka bangi pendon kam kan long ka bokut ka busuba nang bakan long ke jing singai ya ki briu bat ya ki kinja ba im hi baro dan la kata kadau hakan ni por ni tepat ya ke sarkar ka badai pek dei khmi ya kan ni ka project jong kan ni jing sna surok mungkin sobha ban tha ya ki kontraktor ba ki dei ban trei ha kata kurukom bakan nom don jikta ya kan ni ka wa mlau ka bolong ka jing im jong ki pai ba nong snong ki badon la kan ni ki khandai snong bat kiwe ru nomor kita akan dikupor agalian cukup ambil protection committee sasin yang aku play di press media but yang hilang baru kibadon hang ni halakun klet pan penitu meneng idon hang ni ado i presiden cukup ambil protection committee ba living jun nongbri beli rang pak snong jong ke snong bangla nong trau idon advisor jongi master binong room nang nenupot nong trau nang takiwai pat ki rang pak snong kumla mokuduk makadon sela langta ki executive member ki bana po sorang na bangla nong trau na kredeng na wa mentaj bat ki kisnong ki ba hap apo kene ka wa umlo protection committee te kum secretary jong kene ka wa umlo protection committee nilai rai ba ngin ai ya kene ka jingpun paul ba jingpi di press bat ki media ya shwa bingin le ya kene ru kamdei bang isu le song shit la leng isu le hakata kurupam ka bangin kentho yeno kan rai ngil de syong pakhat sani bha ha ke komiti ke jongi pada din mengile syong komiti ngila rai ba lada kene ke jing ai jing kho jongi country kam la ne kam don ke jing buram na kalian kina putrei kene surok dengan khot di press ke media hasyan hawa harut jeng wa amlau ban pi ya ke jing sisa bro dengan ngai balengba kene ke jing sisa ki bangi pen pau ni ka ki pat ba jong kine ki dai tili ki snong kinyo i bagan nakaliang jongi ru kinong yalam jong kene ka asosiasyon ke jongi ngila shimnya kene ka senjam ka ba ki pat ba bat ka ba ka komiti kala shane angi bal ha ke ko poru ngai ba ka sarkar ru kan sobha ban sha skor bat ban perkhat lem bat ban le ai halor jong kene ka kam jala de ja ba kene ka jing sauna ne ka jing bo jabo jong ka wa kana ya teng na ni shikmat ya kata na kalian ka komiti ngen snai syong ban simpat taki wei kilat kelenti kumno ban jam shikmat habai dai bat kene ka bentah. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in. Bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice.
My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.